ke jing shisha ha ka ba kum I thao jungai bolong I ba ro leng do ba ji khot I modeng ro wel pa ka konstitusi jung ka makrwat ba ru ka thai west ati ka south west ba kini ki district tang mi thamai itip ya ka ek contribution ka ba uni we one of the tolida jung ka state long we ni kinong elam nadu ka por bang yo ka state hadu mata ta hadu ka ar khat phra le se im simla ayu ndrei lo de we bla contribute ya ka ja ben reu te hot ka long jing shisha hadien ba bon tli kisnam la ko ban reu nyu tem ila long ko mun mai khamat te ki pa ba ki snoba imla ban chu e kum tui ka constituency yo bangi klet ki kam ka ba ile le se nadu ka ba ka constituency from the scratch bong no nadu ka por ba idang job ni kong 72 hadu ba yo district tikri di kamrat ba jung ni rong ba ti ka ba dei ha ka ba onle kumnu ngimla ba nong em habo pa ba yam ut lenyar ngimla ba nong em tenrei in up ekpor at a very appropriate time ya ka bangin se decide let's say ba di balan di way ki prominent figure uba long way ki rang samlarang ba patristom ba rekat ba I pa ye ibalong u way ki nongelam jongi the phila so tu hi mo bat ki pa ba jong constituency ki tip bau e ba ro baleng do ba state bro tip pat ru ka e ka ba ikran me I kamot kalong ka sembo kser sembo rupa te ka e ka ba ka khti ka mon ka khti ka diang jong I kano kamot pisutu aba kano ka tarajur ka basir khaiba te nangno kumno banle kani ka dik platform I think very soon ngi seshim ya ka decision ka ibang di banle pi ka decision kamde ka jonga marway ngiri brio ba pipa shunu what garu hills ru la ka don kalenti na por ba long president ka FKGP ka don ka por ba habang penyang akan mau penyang yu supreme sangmana ka PDM ka parti bang form job pada ketika por ka don ka jingkot ingaban yang wana garu halsu ani ki jaka ka ba te kum kita nimar bangide ki state figure bangin le te apa ka nu ka jaka ka ba ki khot nga su thu ba ka jingele ka long ba ngin ra ka thong de ngam don ji ataten bangan poi mo nimar ka bon ki constituency ka ba ki khot tengah habjet ka constituency kani ka Shillong South ru ka bangan jile wat la kalong ka area ka ba jinjar nga nimar ki wei pa ki jet ben rio ki ban boat nga ro still I manage to get ki boats ki banga sultanat sawajar sanajar kamulai constituency ki ong manuban inherit legacy ki jong uhmen jong pi ba founder bola le bon ki tika taru ko ko ka demand ka basir kai hadu mentang empat ong em le hoi kamakrwat ru ka ki bangin le ka benta uni tolida we ni ki nongelam jungi ba khrau ba roweleng do ba nomna la ban ong em ki development ka bo ulale ka taru mentang ha ban syong nangno kumno ka offer kawan but habo offer kum uriurong ba kum u barwel umareng bagi khot tolida jong ka district jong ka state lene jong ka constituency especially ngathrai kalabu yang ha ka bangan haban ai ya karai ko si ringkat omdei tangkat ne ngin sa khot ya ki meeting ba kham he ban ai ka decision kata ka point ka ba na kalyang jong sel ke ba mi na baro khat kin nulu la mata la si snam tam ke mi ka